UMLA jong ka Voice of the People Party na North Geelong constituency uba Adelbert Nongrum hagash potrik yong ula ujo da ke FIR how officer in charge jong ka Sardar police station halor ka jing pendu ya ka hok samla hagi kam pulit ha ka balpen hiar ya kerta thap kam ka balpen benaling ba ka advertisement ha kan rutrik ulber arajar arpsa nakaliang uba Adelbert Nongrum ulo ong bakatay ka jingle kalong ka bebean namar ka don ka jingitingko kabakat kum ka office memorandum baladap an pass bay ka age relaxation ka kren shai na ka life huar kerta thep kam lara sa sansnem ka bomot life hunyaw snem shushu lo ong ru alor ka jingkan no jong deputy chief minister ba preston tinsong ba uba Adelbert upersya kram da puli benya henry nakaliang uba Adelbert nongrum ulo ong bola da puli benya bat ulo ong uwan na ka constituency ka babun ki balanang lastat umla ban chumi matla klam da puli Bedi banyak bagi ujar aja. Pi lejing siya kung bang la yuma ngapen pau lejing siya hot ngapen pau ki ikan nong rem paling ngapen lejing ka ban file ya ka ban launch ya ka FIR ti kani gede ka gede kita ka bang ban pau syai ba pi kani ke jing pen khen ya kani ka OM kalong clearly kade ka criminal offense mo hagabidai persya ekohok jong kon sama dero tanong rim tingangit skam bak polis kali ada ka jong kamram da ka jong ka penta buram-buram ni kasmi kalong ba yalam bakala par sama i yo samla ba i pimdei ba sha ilam bakala pimdei ban suthu bakala kani kat bakim pakla ban pas lemba ka personal department ka order kambiang wajalam bakla deputy chief minister Padang Burom wadang fla pas di kabinet fla pas di kabinet tuma fiklam fiklam pas pat lemba ka personal department kumbalong kani ko OM hakalai tarik benai February arjar puar di nomor kadau kani kadi ka bang sultanat balong bab imat ba filai pun kam palat election bat kawiru kalong ba filai klet no ela ka jong jike clear kadi ka act of irresponsible jong kita gi bakam longelam kim don ke jike kli ki khun samla kham ta mani ka por ke jing kurdu kam bat ha ka ju ka por ru nre jing shari ban aiman sim ki khun samla kham tam kila tre ya ka ba kin apply ki kam police kum ki por balik ti gele ban kiar le man ta ki khun samla ki long ki baslur ba ki long ki bakloi ban tre ki kam police kham tam kade kamram jong ka kamram ba jike kli kade jong sarkar kani ka daw ga ja balai namar ba kila klet ya ka jong ka benta ka kamram kila bun kam palat da bla pen klan kila pen wan ya ta jing klan palat jong ta sur jong ka politics bat ka bla tlot no pat ka sur jong ka policy kani ka ka policy matter hoj nga kubur bagla dap ban pelat bagla dap ban ya pas na po cabinet hendai tan po cabinet kan pat biang kila dap ki khampat dapat ban pen out lemba ka new OM lemba ka personal department marla keren syah ya kata temar kadau ngakuan perken mau banglawan yang kendu yang secretary jong ke central recruitment board ngadabong buat nakaliang jong i 8 pau pada banyak kan high up government as of now kam don ka power kalong powerless ti ngalai kendu ngalai yo bani keren over the phone but secretary home but mairu la ong kumju ba rejing satu kasi la ong potong in shong meeting ngala don ke jingkermen nomor fi ngan perken mau kani ka advertisement kilo ong ban serang ya ka application lamba online gede sitrik lara no pratarik yang klam la pat ki supli online tang sipor apor to kala blog no ti kani ka penpau bakadon ki error kadon ka flaws ha kani ka advertisement ti mar ka daw ngako ban keren ka syai ba baka basusi deputy chief minister yalam bakala ngalo banong yalam bakala banong grani kentien tetapi ong banga nga baylam bakala ngaklam puli ngaklam tip ya takaan so ba file mafi persya nga lembaga ta counter FIR bat haju por kani kan kam dei ta kasin ka banikong kam dei kasin ka bakhat kanum dei ka bakhat du ka bangawan kani ka approach lembaga FIR kadang don sakawi pat ka bangan sepenbenar lada syubu ka lada ki bureaucrats ki feel nama government as of now kalong polis kay mo ko penpau
pi ka jing ong jong I Deputy Chief Minister Badon Borom hiong ba nakaliang jong ka government kadang pan ya ka clearance kadang pan ru ya ka approval na ka election commission ha ka bakum no kinya chkhmat hani ka recruitment lejing sha kam don jingkhang wat ka do and don'ts jong ka election commission kala kran clear kalong tamban kadi tang ka jing pentip ban pan ban yo ta ka clearance hanre ka jing kali kalong ba ha ka pratari bunai balai fi pelaj ani advertisement but khat riu turik kawan ka model code of conduct pile ayu pan duk khat nyu khat pra khat khandai arpho arhui bat bali pi ap mata lajan sibanai hato kani kamdei ba pi kwa ban penduk ka hok jong ki khon samla ba pi ap tam mandap election khanang funyo ban pass pat ya ni ka new om bat pin bat kanong jing do nong ka khrau na ka ban ki khon samla hoi nga su thu ka police department kat kum ka jing dawa ka por hilap ban pen kala ya kata ka jing ya kata ka recruitment policy kat kum jing dong kam juta ka age ka kerta halaki kam ki kam ba per per na kuat pen pau ba bonum klet u Chief Minister Badon Borom jong ka jala wada pen pau lo ni subject ba a formal notification will be issued in regards with the age limit kani ukuran hakasi arpun retorik ubnai balai arjar ubnai baar arjar arpusau ti habang ekran bot secretary home ula kran shai bayang ni new notification kalong on the process ti on the process ti kumno fill up banyak chkhmat ban khot ban khot application ki khun sama kani kalong jing pen klumar jing bot chisu ikhun sama ki ba kwa ikakam tengah kwa pen mauru ba lesi I Deputy Chief Minister ila puli hoi menen bat ngarungan puli yang kumju kani ka scan para jongka OM laitrik penai February arjar puar kabongkum ni the new upper age limits will be applicable in case of all categories of posts except for certain category of posts sultanat ila puli aduk menen kat tu tendai ijompat syakawai pat ka benta ka bong for the home police excise registration taxation and stamps home guards and civil defense prison and forest and environment department so tunat bila puli lo berkhot nrei ngakwa ban keli kanya fi Deputy Chief Minister Badon Borom believe kam puli kam mention pa ini kentin boong as may be notified by the personal department nomor takadaw kalong illegal highly illegal kani ka advertisement jong ka police recruitment kaba ngadongkam bandawa kumang dawa itu ki head officer ki bureaucrats bade ban pass corrigendum kaba fila balik mentah kali tang corrigendum timat kadaw without fail without further delay soba look into this very urgent matter kabalong kejiman toy khamtam ki khun samla jong kajala timat kadaw ngakentu ba phendek jong kamram wadum kwa borom hakum ni kapor wan omong ba de ba move ba dal bot nongrum hendai pek inum lek kai mengi kimi kapa ina perkhat ki khun samla kai kaba ya ka hok ke jongki minum la pendu ani minum la ban simno timat kadaw ngai squat ban pen kemau ba Deputy Chief Minister kun subha ban accept ya kani ka jing persang ban pensutu bakala biang dama pi kat Deputy Chief Minister Badon Borom juga state jala sobha correct ya ka mistake bat kani ngaya dawa lemba jofi media bagi khon samla kim dei ban khi jumot bat kani hadu menta ka ban pala ban out ko office memorandum kumbala mention clearly ha kani ka laitri by February arjat puar ba as may be notified by the personal department until unless sempala ban pen notified daka notified daka personal department kaumut ba kadang niang kani hi ka OM ka badai hadu lai punyo ka kerta ka badai ka lai puar jing sisa la relax pat sansem long lai punyo ke kani ka dei ka kerwo ka bang kwa ban pau bat na kentu ka police department ru bakin le hok jong kamram namar ngawan hani kalong bang expect ba action should be taken tibala da nong serious kadon pat skui galenti ka bang nang pengkre ya ka bang ya chakmat halo kani ka phang ngakwa ban ai ka kerwo sagi khun samla jong jaj ben riu khamtam parkumju ki khun samla jong jala hani ka singi ngawan ban file ya ka FIR hakmat u OC jong sadar police tu
ba Kamal Thapa. Halor kajing penduk no ya ka hok jogi khun samla ki badang dei ka karta ka bari ka hok na ka banta bakin yo pan apply ya ka kam ka jongki lemba ka police recruitment advertisement ka balawan hari ni ki sengi ka bari ka nriu trik brai balai arjar sau lemba ka office jong DIG bali ki penduk no ka hok jong khun samla nomor ka advertisement ka buan ha nriu trik brai balai arjar sau kalai tingku na tadang ong highly illegal Nrei Deputy Chief Minister beron-berom iong ba hei kalong bean. Ti katingku bat kalai terik ubnai February arjar arpuah. Nomor hagani ka age relaxation. Kabala pas lembak ko OM Office Memorandum. Kalap kerensyai ba kalai puar kakerta lara sasan senem kalong lai penyo na kam taki kun sama ba i jong ka jela bat kham tam e jong jet nriu ka jongi. Henry kani ka advertisement kepala pelat lembaga polis recruitment kalong BI kalong highly illegal lamar from which provision of law bapin penrit no pat ya ka kerta jogi khon samla ibadai hok ban yo ya ka kam polis ka jongki kham tam apre ni ka por ka ba ka kerjeng kurdu kam bat kham tam ru ki khon samla kila seluruh menta ban apply ki kam polis nomor ka por kala dawa tinrei ngakwa pan pensai nomor ba Deputy Chief Minister Badan Borom mening kasngi yong ba dal bot nongrum lai lambakla klam puli tinrei Deputy Chief Minister Badan Borom nglade ban puli kap ban keren ka an kham tam kat bangan mi na ka intellectual constituency ngamla bangan suya lendat no kham da puli dan kham da tip ta ka an ngakwa pan pensai khendet khnam ba ki samla ken sotu mano bai lambakla mano bakram puli aku akan keren tang ni kawai ye Deputy Chief Minister Badan Borom yang badong kaman up ya approval bad ya clearance na po election commission na bantaban go ahead with the recruitment process tenrei kay bang sku pakin mau kan riu trik ngai balai arjar apusau lapen lakhot la ngamula ai kan advertise la plat ini advertisement lembaga office jong DIG di sakawai part nakuha pan pangkin mau baka kan riu torik kadai belapas ka model code of conduct tengah kuan bu ngajingkli Deputy Chief Minister Badan Borom balai pat boros kata lajan sibanai manta balai fimpan ta clearance balai fimpan ta approval balai pi apa du mata lajan sibanai hatu kani kam intentionally kalawan penduk ka hok jongki samla mar kadau ngakuha bau samla kham syai samenin ka sengi pat na kaliang jong DIG office na kanya ko office jong Inspector General of Police ni ihan ni ko order ki yong ba khamla ban conduct ni ka online wala da kila khot ak sitarik ban sedang ka application through online lara no pat ak pratarik ka ba pratarik ru long tang support wala kut no tikai baca pat kalong ba menen pat khandai tarik banai April ajar sau na kaliang jong ka IG office lapan mi yang notice but due to technical reason lapan sange shwa yani ka application through online ti pajba bat samla bi bishar mapi manu bailam bakla manu baklam puli ti kani ngai ba I Deputy Chief Minister Badan Borom in pensyai namar kani kalong kajing kata imem pej ban pendu ikahok jongki khon samla taini kentian kobleshipon